uwei u Khynnah na ka jila Assam uladu no ela ka jingim hadian bo ula Ngam Jyllop ha ka wei ka pung kabla tip ba kum ka blue dam kabadan habari dua daimer ribhoi district kani ka jingjia kalajia hinin ka janmien Katba udang rit sombat ki Paralok jong kat kum ka jingyo lum jingtep na ki brio jong ka thain la ong ba kani ka jingjia kalajia kumba hakapor lai beje tam aa no phaisngi uni ukhna ublatip kerteng kum UMD Shamshat khatsan Snem ukhon jong UMD Ayub Alam kibadei na kashnong Satgwan Kanpur District Assam ulalet bansum pangat syakatei kapung ringkat bat arngut ki Parlong layat hu ba katei kapung kadei kajakati mau kabarim kabaladap da ka kabakhun bat minta kala long kum kajaka sum pat ba kaba kibriu ki jutip kam ka blue dam Hinre Katba kidang yasum utei ukhna ulangam Jyllop no haka ki Paralok jong u lembat katto kat ningut ki brio ki badan hakatei ka jaka kila persang bansai no yo u na ka bat ban ai jingarap mardor hadian kata kila ra no yo u Shagahati Metro Hospital banyo jingarap na ki doktor Hinre ki doktor kila pentem baula khla lupa shwaban poi shakatei ka jaka sumar hadian kani ka jingjia ki pulit ka Khanapara police station kila shimti ya kamet jongte ukhna bat minta kasngi lara no she civil hospital nongpo banle ya ka postmortem hadian baladep ka jing tokit bat ba shim lalap kanu kadang ki pulit kila IT no ya kamet chiki bahi yang hasam jong Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now.